Kumshi benta ban ai man siam ki samla pule bakindang kiu shaprang ha ki jing pule jongki ki bakham shalor bat ka balong ru ka nuksai ki weipat ki samla pule bakin minot thop ha ki jing pule ka seng samla paham lapong bat paham so thri ha ka sin ka baningkong menta ka sngi kalapan ko burom ya khat san ngut ki samla pule jong ka shnong ki bala pas bha ka examen SSLC bat HSSLC jong usnem ar puar hakate ke jingelang penkut buram nakaliang kaseng samla kala samru daki memento syaki samla puli kum kadak ka jingsa kenmau bat ban ai men sim ru yaki bakin nang kiu shaprang ha kiliang ka puli puthi hakate ke jingelang UMLA kanongpo constituency uba Meral Bonds im ula yeshim benta kum ukongsan ha ka jinge don lang u Dr Ezra sim bat u Ariston manbha rendong sngi kum ki sembut kongsan kinong yalam ka seng samla kinong yalam shno bat kilong kmi long pa jong para samla ha ki jingpule ki jongki banai sim ki nam kinangla banyak chakmat ban kiu soprang ha ki jingpule ki jongki te ki bobon ki para samla jing ni yo e ka keteng jongki ka kum ka jing ka jipente ka jongki yo adu kasan ngut tingin ai kulum lang ya baro ni kenang ba baro Iba layo ya kena result juga SSLC but HSSLC kinyo mensem ban kiu seprang haki jingpule ki besakmat delen baga jingtre sistem ga jongpi pilayo ya uso jong ga jingjo tengenge ba nang ne skmaro hinan sistem ya kaban wandra ya kanam ka borom nagmenta ga yeng sam ga jongpi nagmenta ka slong ka taw kumjur kajing trestom kumba PE hakane ka tim ka jungi ba kajing trestom ban boy sa kathong trestom kam bumut ban nakaliang ka jungi ru nikim tu ya pi ba pin trestom knang pin yo yaw so kajing job knang pin la ban boy sa kathong namar ki so thu ba itip ba de leng ba kajing trestom bangila benlet ya ke ka ba pha nagmenta kalawe ka jungi Nata nakot saya napi Banroy Makdi Nehru Secondary School Leaving Certificate dibawa yo second class iyo 50 karangin ai ka appreciate ya in thapti in continue in thapti tang ya kini samla ki lapas bah kini exam ka jongki Henry kalong ka jingkemen na kabanta jongi iwe pe iwe nong shong shnong jong ka shnong paham langkong bat ham so tri sigantien agantien hakabai dei bat kini ka program ngaso ban ai kublei ya ka seng samla ka balashim ya kini ka sinjam ban penken mau ban sa jingken mau ka shnong ka jongi ban pendon burom ya kini kisamla ki balawan ra ya ka jingjob lenba ka jingpas ka jongpi
ya ki exam ka prepare ka jong pi ngai ku ble ya pi ban haktin phareng dhap om congratulations mo so ba ban ai spriang ni kani ka jing ai ku ble jongi na kaliang jong kasnong bat kunju nani barok ibadon ni kapor ngakwa ban bu ya karukom perkhat kumne baka jing job kamdei ka bangila panyo tang sisin henrei kadei ka jingai ne ka bangmanga bat mampi ngihap banyai ne nakawai kapor sya kawai pat haba bangila pas ya ka kelas kan kamut haba ong balak dek pendon buram kamut kalakut henrei kane kadei ka wai pat ka sinjam kala ni ka stepping stone kam ki om ka ba pihak ban perkhat nak banta ka lawai ka jopi kai ka ba kwa ban ong hang ne ka long ba hapo ri boy ngilapan mi sisay ki klor ki bobon ngilapan mi ki doktor ngilapan mi ki engineer ngilapan mi ki MCS officer ngilapan mi sisay ki MPS officer batang kapto ka nengot la banong tang we IAS officer bat hadu menta empat dan IAS officer wapas latang daw uta uba Germanix M ubadai nakte na po sinong maurong uday tang mau bapas ya ka IAS exam teke ka mga kwa ban bu jingwat hangne kalong ya kini kamtam kini kena samla ki bram supas basngo bah ban bu jingwat ba phinlong MCS officer lane ki IAS officer damar haba pilong kum kata kerdan kemut pila aban ai ka contribution na kementa ka imlang kasalang bat ya kari baca juga bersama kani kesenjam kebalingkong hadir kani college segi kelas bat segi college tenata bun napring jungiru kamdam ki kena nak chanji boy yang bat oh kelas ru hadir boy college lane ngim dan college hane lane thai hane kwat le stasa selong te teng ni kum underestimate lane ni kum Smopo kata college lain tadi school ba lain di school pule bagi dan hakatan gajongi. Ikwa punya biasa ta. Mereka bakongsan kalau ba kajing minat ba kajing trash tom jumpi ba kongsan. Bani di school ini college ba pit saja. Nama ba pin ba banjir yang taruh pihapet kibabun rukam pihapet namta kajing yo kajing kon nahi kesem. Namta kajing la jumpi dulu. Namta kita baru tiba kum bansu pun kemau ba college dulu. Hoy lese wat lara na nakam pa pule ke college dari ngai kalau i go college ke batin san ba kala ban produce le ban mi yo klur ita yo hanan jaga ni mas balayo ekran balai ha kajla jangi hame khlaya te kumanche thu phanga de to introduction phang jonga shwan kong lese dong brio yu te bun pri samna de le bai thu phaya ta ki samla kule krafta jonga ke thu ha ka kren jonga hoy bide SRCM te ngalap pendek exemplare jonga lain jonga veterinary te bak nalong kumapitip to dokter veterinary bak ngala train menta kum officer jonga tenaga veterinary jonga sarkar Meghalaya te bak hoy ngalap pas ha di kelas 10 jonga ro ngalap pas ha kelas 12 bak wat ha degree jonga ro lawan sakhmat bak kani de jing poi jonga sine sauni kani ke bentah kami batang suklimat le tang ba oh kila te kila ni ngati babin ngang bangta kamdam bangta nga la trishtam ha he kelas 10 jonga ba kamtam yang kelas 12 wang pi kajing pule ko jonga naru exam jonga hoy ka sedang naru strict jong march kajing krakot jonga naru bunai November December January February March kam duna yang program ki badan jimut na ka banta kuno ban ketiu na ka banta ka karier la ne lawi jong kini pun samla ki bi kani ke program ada kesi ha ke jingi ke jonga ke ko ini program ki ba lokham kerpang ha ke jing siam ki nalor jong kini ki ban priang ya kene ka jing pendon burong award miskom kemen berkidan kini ki angut ki samla ki ba ha ke jing ya lenti ki jong ki kila pan slow tu ba ni baro ngile yetim jingat linti juki from the usul. Kemudian ke combination jom ke success story ke bangidon hakan di sini. Nalor ki di kiban simki awal sikini ki samaran ba ku dan lengkap tadi.
Nyai kuble juga seng samla. Bagi sim ya gini ke sinjam gini ke inisiatif. Kumno ban pen don borong. Kenang bakal no kum si benda ban ai ben sim. Kuno bengenang yan yang nesok. Kategori bohoi we ke jongi. Lasi siang impak la ban penmi sibun kiba nang kiba sta lani kiba bat haki kerdang pakai. Hendri ngim siam la sadin haki di hijuk kiba mentah. Ladangin pai haki pule ke putih. Ladangin pai haki nong yele kai sports, ki athletics, ki football. In pai haki nong yele kai ki activities, ki disiplin pakai. Ladangin pai haki program ki besim mentah haki entertainment, ki nong atlet, ki jingruai. Ki pun ki bentah ki bangi gidan. Ki baka tadi boy di dungi kala penmi ya kini ki kusamla kirang kethe ba senrang ki bakondon burong ini. Kirurang ba ki belalik no sadin jungi don sibun ladangin no ki bala contribute ki bala no senyang na ka bentah ko ben kentiu ya ka cemri boy itu. Lungga ki kam ba pher ki ba ki lale ba ki bat adi jengya inti ki. Nimla aban kelet ia ki nong yalam kiba la contribute naga bentaka jella naga bentaka ne kembri boy de. Wini ki urang ba wanga ala de ngalaju mat baju syam banye songkai ka tu ka mesin. Ide ilet fadar sel basno segi lendo. Fadar segi bagi pak. Bumi naga snong ga banang kendong ha. Snong unterkang. Naporat tajam bekerja, berarti. But ubah ladon kejing start kaba herwa mani juga berkiwi. Hai kita kipor hendai di suatu mu. Besok kelas 6 dan hendai biar kat buat UBA mentah. Kampung sempal. Knowledge kalau kita dan tak. Hakijnya nanti kita juga pada segi ngelaju yuk pensongkai pembalai sini. Hakijnya belum temen dulu. Bak kepor pengiyo pensongkai berku kalak bendai tang pembesiteng kenta lene 20 minit. Pada hari ini kisiteng kenta ber 20 menit kibanga ngasong berku. Ngayo sibun kijing hikai lene ki knowledge. Tang lagi kentin kiba keren. Kijing seneng kijing kerau kiba keren. Apa deng tu?